ban pen priang ya ka khubor bat komju ro bat pasngau thu pai ba halor nyutli skim pai ba bala penlai lang ba ka sarkar pedeng kabala tip kerpang kum ka gram swaraj abhiyan ya ka ba ka sarkar pedeng kalabu ya ka thong ban pelong ha ka khasau tarik u yayong hadu south tarik u jemmang ar hajar katpra henne kasngi na kalyang ki bo sarkar kala penlong ya ka program ka ba kerpang ha ka shnong rong mesek Haribhoi district ha kane ka program ka ba kerpang lai shimbenta ki pai ba nong shong shnong jong ka shnong rong mesek harangkat ki khna school jong ka Saint Dominic Upper Primary School la penlong da ka jingyai rally ban pentip pai ba halor ki te scheme badru ban penlong sendon da ka jing pen khu shnong ha ka te ka shnong la sakhi ya ka te ka jingyai shimbenta da u deputy secretary jong ka finance ministry u badeiru u officer hapo ka prime minister office ha New Delhi RS Chatterjee uba Matthew K Makdo u nodal officer jong ka gram swaraj abhiyan Haribhoi district lembat kiwe ki officer harangkat ka jingya don lang ru urang ba shnong ka shnong romesek uba albinus timung katkum ka tei ka program jong ka gram swaraj abhiyan kabala mangker pang da ka sarkar pedeng hapo ka ching penbet bat penbit penbiang jong u prime minister ka ri India u Narendra Modi ha ka ba ki skim ki bala mang kerpang na ka banta ki longyeng ki baduk ki badai hok banyo ki kentup ya ka pradhan mantri jan dhan yojana PMJDY ka pradhan mantri jevan jyoti bima yojana PMJJBY ka pradhan mantri suraksha bima yojana ka PMSBY ka pradhan mantri ujwala yojana ka PMUY ka pradhan mantri सहज बिजली हर घर योजना का SAUBHAGAY का उन्नत ज्योति बाय अफोर्डेबल LEDs फॉर ऑल का UJALA लेम्बट की वे स्कीम जोंग का सरकार पड़ेंग